Ong wei u tymmen basan u la khlad u la ju trai. Mynta wai bor me na ïalap ïalap. Ban ïalap hangne shnong jong ngi. Me la ïoh bor na ka balang, ong phah u Jisu. Sap jar. Tang to tymmen basan la leit kan. Da samla, 33 snem, u ïoh tymmen basan jong ka balang Presbyterian. Du paralok jong nga uta. Bad une u ïaid da ka jingai ei. Ïalap haduh ba kut u don ha ka balang Presbyterian haduh ka jingïap. Tangba u ïeit ïa u Jisu, ïaid bad u Jisu, ka lynti jong u Jisu. Tymmen basan jong ka balang Presbyterian. U ïaid bad u Jisu. U shakri ïa u Jisu ha kata ka sap kaba u la ai ïa u. Ka jingai ba kyrpang, ka jingmane ïa u Trai, lyngba ka jingrwai ka ktien jong U Blei bad ka jingduwai. Ba nga ainguh ïa u Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka por nga ïeng hangne ruh, don ba ai ïa nga ban ïathuh ïa phi, uta u dei u Mynsiem Bakhuid. Balei nga trei ka kam jong U Blei man ka sngi, para bangeit? Balei nga ïalap man ka sngi? Balei nga duwai ïa phi ma wan hangtei, para bangeit, man ka sngi? Namar u don u Mynsiem Bakhuid, phai nga ban trei, trei haduh ba la ïap, haduh ba kut ka jingim. Katai ka dei ka jingkhot U Blei ïa nga ba ngan trei ïa ka kam. Haba sngewbha ïa u, ba kane ka jingkhot jong U Blei, ïa kane ka jingai U Blei ïa nga, nga hap ïathuh sha phi. Te ïathuh ïa nga, ha ka balang ong ba ka don ka jingkhang tala, dei u Mynsiem jong U Blei uba phah kren ïa ngi hangtei, para bangeit, dei ha u snem 2009, khang tala ïa mane, dei ka 11 tarik bnai 10 2009. Nga ainguh ïa U Blei, ai sngewbha U Blei ïa nga ban kren ïa kane. Tang haduh ba la jia shisha, nga sngewnguh ïa U Blei. Nga sngewkmen. Kumba long u Elijah marwei, u Elijah marwei u ïeng da U Trai. Nga mynta ruh hap long da U Trai. Balei? Ban ïoh ïa ka bneng de. Ïa ka lynti sha bneng de U Jisu. Dua. Ban rung sha ka khyndew pat, ka khyndew ba kynnoh. Kaba nyngkong ne ba ar, ba lai, ba saw, ba san, ba hynriew, ba hynñiew, ba phra, khyndai, 10. Ïa ngi Khasi. Ka khyndew ba aïu? Ka khyndew kumba? Ha? Okay. Kaba kynnoh, 13. Ba kynnoh. Kaba? Aha. Ym dei. Kaba lai. Ka khyndew. Ha? Judah. Namar lai. Lynti sha bneng da U Jisu. Tang ba poi ha khyndew, phi dei ban tip ka key jong ngi namar lai. Ïoh phi kulmar lai shai. Ainguh ïa u Mynsiem Bakhuid. Kita ba la hangne pyrshah ki dei lynti sha bneng. Tang ba poi hapoh bneng ngi dei ban tip ka key jong ngi pat. Namar ka key jong ngi, u Khasi, u Pnar, u bangeit, tang u bangeit kan, tang u bangeit. Rung ka key kaba lai, ym dei ba saw ba san. Ïoh i bakla. Hangne ha Meghalaya de, balang bun jait. Tau, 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 balang B, balang K, balang D, balang, ayo. Sha bneng tang kawei ka key. Ka key namar lai. Ba la 100 ha ka snam, khublei Trai jong U Blei. Oh, hallelujah. Ka sngew. Lada U Trai u dang shai ïa ngi ban ïalap ha kine ki snem ba nang wan, ha kine ki snem ba nang wan, ngin ïalap ban ïathuh ïa phi. Lada u wan shaw noh ha ka rapture, ha ka lyer kumba rong Elijah, u Elijah sharuh ha ka kali bneng, ki kulai bneng ki rong her. Elijah un sa wan biang. Un sa wan biang Elijah. Arngut ki nongthohlypa, ki nongphla, kin sa wan biang ha Jerusalem. Ba kin sa pynïap ïa ki, ba ki khalai, ki kmen ïoh pynïap. Hadien lai sngi, ka wan biang ka bor mynsiem, ka wan biang ka mih ka bor Blei, ka wan rung ha ki, ba kine kin biang khynñiuh ka pyrthei. Kata ka shu jia. Haleluya. Oh, para bangeit jong nga ha U Trai. Kaba sngewtynnat, kaba sngewsih, kaba sngewthiang. Ba kine ki jingthoh U Blei, 2020 haduh 2030. Te sngewbha, phi sngewbha la ju wan ha kane ka jingïaseng, phi la ïohsngew mynta, Wan ym khih jingmut. Namar ka Baibl ka ong, shibun la khot. Ngi khot Khristan, bro, khot ïa Meghalaya, ngi Khristan, Khristan. Christmas kitei, Christmas Friday kitei. Tang ba poi bneng de tang khyndiat. Tang khyndiat poi bneng. Tang khyndiat shah jied. Tang khyndiat de. Shibun la khot. Hynrei tang khyndiat. Tang kita kiba leh ka mon Kpa jong nga uba ha bneng. A Trai, A Trai, A Trai, A Trai. Hynrei U Trai u ong, ngam ïathuh ïa phi. Khie leit noh. Phi nongtrei bymman, ngam ïathuh ïa phi.